Ka jingpule na ka kitab ba ar u Samuel, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 4 haduh 17. La jia ba ha kata hi ka miet ka ktien U Trai ka la poi ha u Nathan. Khie ïathuh ïa u shakri jong nga u Dabid. Kumne U Trai u ong: Hato phin tei kawei ka ïing ba ngan shong? Ngam shym la shong ïing kedar haduh mynta, naduh ka sngi ba nga la sei ïa ki paid Israel na Ijipt, hynrei nga la shong ha ka ïing jaiñ kylleng kylleng. Ha ki jaka baroh kiba nga la ïaid bad ki paid Israel, hato nga la ju ong ha uno uno na ki nongbishar kiba nga la buh ban sharai ïa u paid Israel jong nga: Balei sha phim shym tei kawei ka ïing kedar na ka bynta jong nga? Mynta namar kata phin leit ong kumne ha u shakri jong nga u Dabid: U Trai ki paid u ong kumne: Nga la shim ïa phi na ka jaka bam phlang, na ka jingsharai blang, ba phin dup long u syiem halor ki paid jong nga ki Israel. Nga la don lem bad phi kat shaba phi leit, bad nga la pom ïa ki nongshun jong phi baroh na khmat jong phi. Te ngan sa pynkhraw ïa ka kyrteng jong phi kat ka kyrteng jong ki briew kiba khraw jong ka khyndew. Ngan sa pynthikna kawei ka jaka na ka bynta ki paid jong nga ki Israel, bad ngan sa buh ïa ki hangta ba kin dup shong ha la ka jaka, bad ba yn ym don ba pynsatia shuh ïa ki. Te kumta ki riewdakait kin ym pynjynjar shuh ïa ki kum mynshuwa, kum naduh ka por ba nga la buh ïa ki nongbishar halor ki paid jong nga ki Israel, bad ngan sa ai jingsuk ïa phi na ki nongshun jong phi. Nalor kata U Trai u kular ba un sa pynlong ïa phi ka kur syiem. Ynda ki sngi jong phi ki la kut, bad phi la thiah bad ki kpa jong phi, ngan sa kyntiew sa ïa u khun jong phi, uban sa mih na ka met jong phi, bad ngan sa pynskhem ïa ka hima jong u. Une un sa tei kawei ka ïing ha ka kyrteng jong nga, bad ngan sa pynskhem ïa ka khet jong ka jinglong syiem jong u shi junom. Ngan sa long u kpa jong u, bad un sa long u khun jong nga. Lada u leh kam bymman, ngan sa sympat ïa u da u dieng duh, kumba leh ki briew da ki jingkawut, kumba ju leh ki briew. Hynrei ngan ym weng noh ïa ka jingïeit sbun jong nga na u, kumba nga la weng noh na u Saul, ïa uba nga la pynkynriah na khmat jong phi. Ïa ka ïing jong phi bad ka jinglong syiem jong phi yn sa pynskhem shi junom na khmat jong nga, ïa ka khet jong phi yn sa pynneh shi junom. U Nathan u la kren ha u Dabid ïa kitei ki ktien baroh katkum ka jingïohi paw. Ka ktien jong U Blei. Ka Salm 89, ka dkhot 3 haduh 4 bad 26 haduh 29. Me la ong, nga la ïateh jutang bad uba la jied jong nga. Nga la smai ha u Dabid u shakri jong nga. Ngan pynneh ïa ki khun ki ksiew jong phi junom. Ngan tei ïa ka khet jong phi ban sah pateng la pateng. Un sa pyrta sha nga, me long u Kpa bad U Blei jong nga, u Nongda bad u Nongpynim jong nga. Te ngan sa pynlong ïa u u khun phrang sngi jong nga, bad u syiem bakhraw tam ha ka pyrthei. Ngan bat junom ïa la ka kular ha u, ka jutang jong nga bad u kan neh skhem. Ngan pynshong halor ka khet jong u ïa ki khun ki ksiew jong u khlem kut. Ngan pynsah ïa ka hima jong u kat ka bneng. Ka Gospel katkum u Markos, ka lynnong kaba 4, ka dkhot 1 haduh 20. Sa shisien u Jisu u la sdang ban hikai harud ka duriaw Galili. U paidbah uba lum sawdong ïa u u la bun katta katta haduh ba um banse ban kiew ha ka lieng, bad u la shong ha ka. Ka lieng ka la don ha ka um, katba u paidbah u la ïeng ha ryngkew ha tmier ka duriaw. U la hikai ïa ki bun kiei kiei da ki pharshi, bad kawei ka jinghikai ka la long: To shah shkor. La don uwei u briew uba la leit ban bet. Katba u dang bet ïa u symbai, katto katne u la hap ha lynti, bad ki sim ki la wan ban puh ïa u. Don ruh uba hap ha ka dewmaw, ha kaba duna khyndew. U symbai u la mih kloi kloi, namar ba ka khyndew kam jylliew. Haba ka sngi ka la ïeng, ka la thang ïa ki seilung, bad namar ki thied kim da jylliew bha, ki jynthung ki la tyrkhong shisyndon. Katto katne ki symbai ki la hap hapdeng ki shiah, kiba la san bad kjap noh ïa ki jynthung kumta kim shym seisoh. Hynrei katto katne ki la hap ha ka khyndew kaba bha. Ki jynthung ki la speh, ki la san bha bad ki la seisoh, don kiba 30 shah, kiba 60 shah, bad kiba 100 shah ruh. Bad U Jisu u la pynkut da kaba ong, Uta uba don ki shkor ban sngap, to un shah shkor. Haba U Jisu u la don tang marwei, ki 12 ngut lem bad ki katto katne kiwei pat ki la kyrpad ïa u ban batai ïa ka pharshi. Ha phi la ai ïa ka jingmut barieh jong ka hima U Blei. U Jisu u la jubab, Hynrei ïa kiwei pat kiba don habar tang da ki pharshi, kumta ba kin peit sa peit hynrei kin ym ïohi, kin sngap sa sngap hynrei khlem sngewthuh. Kumta kin ym phai sha U Blei, te un ym map ïa ki. U Jisu u la kylli ïa ki, Phim sngewthuh ïa kane ka pharshi? Te kumno phin sngewthuh ïa kano kano ka pharshi? U nongbet u bet ïa ka ktien U Blei. Teng teng ka ktien ka hap harud lynti. Kine ki briew ki ïohsngew ïa ka, hynrei ki tang shu ïohsngew ïa ka, u Soitan u wan kloi lan bad u rong noh ïa ka ktien ba la bet ha ki. Kiwei pat ki briew ki long kum ki symbai kiba hap ha ka jaka maw. Haba ki ïohsngew ïa ka ktien ki pdiang ïa ka da ka jingkmen, hynrei kam ngam jylliew ha ki. Kumta kim neh slem. Haba wan ka jingjynjar ne ka jingbanbeiñ na ka bynta ka ktien, ki ïehnoh shisyndon. Sa kiwei pat ki long kum ki symbai ba la bet hapdeng ki shiah. Kine ki long kita kiba ïohsngew ïa ka ktien hynrei ki jingkhuslai jong kane ka jingim, ka jingïeit spah bad ka jingbrai har rukom ki wan rung bad ki kjap ïa ka ktien, te kim seisoh. Hynrei don ki briew kiba kum ki symbai ba la bet ha ka khyndew babha, ki ïohsngew ïa ka ktien, ki pdiang ïa ka bad ki seisoh. Don kiba 30 shah, kiba 60 shah, bad kiba 100 shah ruh. Ka Gospel jong U Trai.